Taga ni kapor ngin lai no shi ba yo sngew I ka ting ka jong trai nganam kren jrong man ta ka sngi la ong bhaya nga dai ban ai ka short message kam dai ka long message han dai ka balun kon wala ka taro ngin sha ka jingalam ka jong man sim ko habang ong kum ta phim dai ban shet ting ma ha ka wei ka sngi udon wei nong I thol la pa jong trai ubagerteng usakaria Leripin puli na gospel ka jong lokas kalonong kabaning kong kadkat kabandri punyo. Ong ka ting ka jong trai lependap yong ni usakaria da umensim bako jong blay. Bad habala pendap yu do mensim bako jong blay u sedangi kaban yu tho lepas pang jong u Jesus Christ uban ka. Bad ong ikini kentin uong long balikur kru yo trai uba blay jong u Israel. Naba ulak wan kami bat upelong ke jing sispa ya lagi brew ong ban ngong haleluya kadai ke kentin ke kordor ban ngisiau tho ya ke jingmut jong ke Christmas ke jingmut ke beshisha jong ke Christmas kelong ba utrai uwan ban kerku ya lagi brew ke jong uwan ban kami yang abat ya pi But uwan yang ban sispa yang I naga borjong ke pop ban penyo yang I yang beneng. Ong haleluya. Nginai ke jing tap tika ba jam yo ni ublay ubay yang I ubay wan kami yang I. Baling I celebrate yang Christmas. Ngi celebrate namar kadai ke jing bah ke jong utrai. Naga benta jong I ki briu ke jong. Baringan pulih hakan naga por naga ting ke jong utrai naga gospel ke jong lokas. Kalau nong kaba ningkong kadikot kaba arpen riu ter bad hadin jong kani ka jingpuli ngan sedang ye kaban hikai kendiat aga jingi dai bad kani ka kubor Christmas ka ting ka jong prai ka ong te hau bnai han riu la pa yo angel Gabriel na ublay shnong Galilea kabar gerteng ka Nazareth Shaka tay sa ti kabalete ektin bat ubriu ba gerteng u Joseph nakaying udebit ka gerteng kata seti kalong ka Mary utaw engel ti haba ulalay hapo siya ulong kublay pa ka ba yo ka jingay ka ba kraw kublay pa ka ba yo ka jingay ka ba kraw utray udon lembat pa lakur kuya pa preng ki kentay ngan kali pi ga ni ga por kan nungut na preng jong pi kwa I ga jingkur ku ngan kali biang kan nungut na preng jong pi kwa I ga jingkur ku no trai haleluya ngan siau tanal I ga ni ga kubor ka ba u angel trai u wan ha ga Mary bar ka jing duai ga jongi lamba jong ga jing sikri kalong lengba ka ba yosnyau I ga tin ga jong trai ha ga ni ga keliman Kumba ublay ukurku ya kanika Mary. Kumtaru unwan ban kurku ya ka jim jong ajong pi. Bar ka basyaw tanat kalong ka ba uong igini kintin ka ba syaw tanat bah ka ba syon na ka doon jonga ba nang ni nga shim ya gini benta ban kren ya ka kiting jong try ka ba uangel try uong kublay pa ka ba layo ka jing ai ka bakraw ka jing ai bakraw. Nga bo kertengi ka jing kren jong agini ka por ngakwa ban shem ke jingai blay bakraw hagani ke Christmas lebih shem ni ke jingai jong blay ke jingai ke jong try ke ayingi ya ke jing imbam jikun amen kapan yo yangi kapal yo yangi ya ke jing map de ke jingai ke jong try badai ke jingai ke jong try Kaba pelong yang I bangin syam siau ba hakamat jong utrai. Pilong kibala jit ki jong utrai. Lebih syam ya ke jing ai ke jong blay. Pin siau to. Namangan sekren shibun ki benta. Nang ke ting ke jong utrai. Ban siau to ba haba puli ke ting ke jong utrai. Ni siau to kat kum ke nong rim jong ke ting ke jong blay. Haba puli ka haba yos ngau ngiyo iga jingai ong yo ga jingai ka tin ke jong ublay ka dei ka nong rim
Kalong ka ba don kam ban yo pediang gini ki aka baro. Lede pi ya ga tinggal jong trai pin shem. Sho ya ga jing ai ga jong blai. Nalor ka ba pi shem hadin ba utrai olepan imi pi. Amen. Ni don kam ya ga jing ai ga jong trai malaga ski. Ban na ka daw ka ni ka por. Nga kwa ya pi dei ban bang ya ga ni ka tinggal jong trai. Kat ba pi dang bang ya ga ni ka tinggal jong trai. Gata pinang klaim haga jingai ke jong pi. Bat kat badai pidang klaim haga jingai kata ke jing ai ke jong blai kanang roy haga jing ke jong pi. Ngin ai ke jing tapti ka ba jam shotrai. Habang puli ke ni ke ting ke jong trai. Ong Bible uke angel Gabriel uluwan mi pau haga ni ke taisati. Ukren ye gini ki kentin ki bakordor nega benta jongka. Bat kamdei ka basuk nega benta jongka Mary ya ka ban pediang ya ka nega ketin. Namar ka dei ka ketin ka ba ai shipor ka jingku slai ya ka. Kamdei ka basuk nganong ipi kalong rokum ju ingi. Haswa bangin yo jingger ku no blai. Teng ki shake one ka ketin ka jong blai ha ka jim jong a jong pi. Hindi ka ba penkemen baik yang i baro, handai kandol ka poro ka ba penkuslai, tamba mlelei. Namar baka dei ka keting jong trai. Lada pi kuslai, lada pi kemen, lada pi long kumno, lada hakan no duro. Handai namar baka dei ka keting jong blai. Kan don baik ka jingkur ku ka ba krau. Negara daw aingo na banta ka keting jong blai. Abang ang yero yu trai. Banga habang puli gani kiting jong tra onga babel hadin bo angel tra ulekran gani kitin haga de ka ba arpa gundai onga babel kameri kala snya kuslai gani ke jingo kala pusonal di kalong hatu ka ba kumno kalong ke jing ai kublai bat ka snya tanat kalong ba angel tra ongum ni what shifting kumeri na ba pala shem ke jing ai badu blay ang yaro utrai what shifting kata ka dikitin ka bakodor na ba pala shem ya ka jingai nganong ipiro ki kon ki jong utrai ka ka jenmit ka bamanta ngimdei ya ka ban shifting ken mau ka jingai ka jong utrai ka long ringkat bat pi ka jingai ka jong oblay ka long ringkat bat pi nagata daw what lay shifting pitip ladangi shifting. Kalong ka ba mai ya ka jing bijongi. Ublay ulo kurkuy naman ta ka ni ka Mary. Ban aya ka ya ka bor bakan pun yo kulung Jisu. Hapok jong ka. Kadai ka riu kan thai ka balajit ka thai sati ka balajit. Ka ba i ya ka kam jong ka Jisu kri. Bat ka ba i yo blay ka ba i ya ka tin ka jong try. Ublay na kantay na ket uyo iya ka ni ka briu udah jit kerpang. Ban uyo iya ka ni ka Mary ka ni ka briu ka ba biang tam ban yo ban ay ka ni ka jingai ha ka jing ka jongka. Nagata daw upa yo angel utray ban wan mi pao ha ka ni ka briu ban kerkuy ka laka ketin. Ban ka ni ka ketin ka long usambay ka jim jongka da ka jingnang jongka ban pediang. Bat kal yo bor ban pun yo kolong Jisu ha kepo jongka. Bat ka ega bang ngakwa ban pen iya pe ka ni ka por. Ban pun yo ni kolong Jisu kadai deka jing ai blay. Hallelujah. Ban siyo tenat on sepen ka ban ulong ubakordor nakabenta ka pertai barok kawe. Ban ngakwa ban ongi pe ka ni ka poro kalong kumju nagamenta ka jing jonga jongpi ngingi ublay uay ngi ka bor lang ba ka ba yos ngeu ka ting ka jong utrai bat kan ba bidang yos ngeu ka ting ka jong utrai ublay uay ngi ka bor ka ban pun ka ka ba kodor nakabenta ka burom ka jong. Hallelujah. Nga aingo yo blay hagawe ka sngi kumba ma pipi bilong nga syong ban sya skori ka keting ke jong trai bat kan ba ngadang sya skori ka keting ke jong blay kan ba ngadang snap ka don ko bor ka keting ke jong trai bat nga ublay uai bor hapo jonga ban pun hallelujah nga pun na ka donut ban long nong yalap amen
Kat bangadang syashkor ngapun hapok donut balong nong yalam. But haban ngasiong tok kata kadai ndai ka ba mi nau ne ka bo briu. Hanai dai da ka jing ai ga jong trai. But ngasiong tok ngan salong tang ba ha ka jumut berkat jong akan don ka jing yale. Ngalong kum ni kum bangalong namar banganang ban pun ban pediang ia ka ketin ke jong trai. Haleluya. Bat ka bangang yaj lenti kadon ka por ka bangawan ka wan ka jing shepting. Ndai ka besuk. Kapun ku slairo namar ban ijing bi kum no ban long nong yalam ngangamla namar ngasyo to haladi ngangamla wat ban puli gikting ke jong utrai ban bat ye ke dikot bible ro ngamla ne kata dau ka shem jing hado kata kadon ka jing shepting ka sebangal habanga perkat ngasyo skun ye ta bangapun ngasyo skun ye hanrei nagabantaban perkat pat ye ka future jonga kadon ka jing shepting. Haleluya. Namar nge-shifting yo habang away ka singa yeng kalwan ka jing leeray. Amen. Nang tamday isu tang kataro nge-shifting yo bompoy thong. Yo bompoy thong. Nang daw kawan ka jing ele hat ka jingmut. Nang ta kawan ro ka jing shifting kumno ka balang kanong. Kadon ka jing yele ha ka jingmut. Hanrai aingo yo blay hagaway ka singi. Kumba u angel try ong yaga Mary kumta uwan ban ong yellow shukri jongo. Amen. Uong ikini kiti worshiping. Me bala shem yaga jingai. Ngan ong ye pega ni ko poro kalong kumju naga benta ga jim jopi. Tang ba pisyong to ba kadon kata ka jingai ga jong ble haga jim ga jongpi. Mlele lerga bom labat pi kalong ka ba labat ble te. Kalong ka bala baru boleh pintik kena ka dego por ba pi ya pengabat ya pi ngila lepen imingi dego bor ka jingai ka jong utrai. Haleluya. Ban ngibut ban syukri ya boleh. Ban ka ba pidang yaj ban syukri utrai pinang shem ya ka jingai ka jong utrai ha ka jingim ka jong pi kalong ka ba kordor ban don ban yo ban ya shem ya ka jingai ka jong utrai ha ka jingjat lenti ka jong i ba malagasngi. Na syukri yo utrai syukri tang shu bendet brukom hanrai syukri ya ublai dekat don dekat bapidon jimut dekat bapibu jimut la kumno ro utrai ngan syukri tat habangan nang yo ban nang ya shem ban shem ya kata ke jing ai ke jong me ha ka jing im pitip le dekat meri ke sheptik kai ka banja itai jing ai ba kordor ba ublai la ai lembaga jingai ha ka miri ban pun lega miri ke shifting nganut banong kan lek syabari ban penhap ye nikolong nganut banong lega ke shifting kan lek ya ka babakla ha ka jim ke jongka ki kon ki jong utrai pi wan ha ke jing seng bat pilong ki ba godor ha khamat ke jong blai don ka ka ba pun ha ka do no jong pi. Amen. Ngam kwa ba ini ba pun ha ka do no jong pi ilong le no ai pilai sabari ban penha bi ki ndai kumta kesoitan ke borjong ke jingdom nak jinggur ku ke jong blai ubal ku ya ka jingim jong a jong pi ukwa ban penyap yi. Amen. Nak kata dau ule kumlo kabut kabari tam ke jong soitan kalong ban pen shifting ye pi. Em kani kanam ja em kani kanam murlong pipim long ai ru em ne da wan ban pasiau ya ka jimun berkat jong ang ka jong pi nganong ye pi kani ka por lai le da long kumno ro hanai tip le da pi bat ya pun ye ni ya kani ka jingai le da pi bat sa i pi pun ba ha ka bor ka jong mun sem ba khoi ken mau u blai un ai ka bor da ka jingai ban pen kha ban ha pen kha kan long bai ka ba krau kabadan buram, kabay itenan, kabakoy, kabadan bor. Kidon shibon ba, kimensim kabakodor, haga jingyay lanti,
haga jing shisha kidon ke ai ka bagipun haga donon ke ai ka bagipun haga jim ke jongki namar bagil shepting kani kabalapun kadono bat kam try kam show ngano ipi kidon kibapun haga donon nagabanta banya selok nado kadonot yegimensim kibalajot kilang brot kibalasa kemaban balik wat yaki hanray nagadaw jong ka jing shepting ita ide bab kipun kedai tang shipor klem yo yegaban penka kikon gijong try ngam kwa kan long le no ai ye ba pilapun shising kesni haga jim ke jong pi amen ngam kwa ba in long le no ai kani ko kubor Christmas mentagas ni kan ya rap yangi ba ublay un pensiyo to yangi hado kanu kalong ka ba kordor ba uai kijing ai shaga jimjongi ba nyo ya kabor ya benpun halaga donut haga jimjongi kani tiga jong try ong namar kata tungin ya wan hajen shaga ket ka jingaye pikwane emban shemi ka jingaye ka jong try ka ba don kam yangi hakani ka Christmas ban celebrate ya gane ka Christmas ka ba don kami ublay kwa bangin ban hikay yung steps kana bagin nang shem sho ya ka jing ai ka jong ublay haga jim jongi baka ba siyo tanat kalong baka Bible kong tungin ya wan hajen jongu ngin ya wan hajen daka jing slur haga ket ka jing ai kapoin jong aga ni ka kaliman ban celebrate ya ka Christmas tunginom celebrate kum ka jong ka partai amen hanray ngin celebrate kat kum na ka nong rim jong ka kiting ka jong ublay ba ublay uong yang ayapi bangin wan hajen da ka jing slur siya ka ket ka jingay ong ka ket ka jingay ong wan hajen ngam kwa ya pi ba pin wan hajingai hanai wan hajen bandon hajen kalong ka badon kam na kata daw haba pi shakri yo twa hakani ka Christmas nginam kutang hakariam ka bay hanai ladangile kanu ka banta tungin le da kata ka jingmon kabangin wan bay la kumno ro ngan yo ban wan hajen amen namar hajen jong me ngan shem ye ga jing ai ndai se jing ai ne ga daw na kwa ye pi let it be why let it be a raw let it be money ndai se jing ai ndai bandon jing bud se jing ai let it be shash kor ro ga ti ga jong trai the shash kor ha amen negata daw ngin yele kat bala ban push ye ka jimut je berkat ke jongi ban wan shajen jong ublay amen to nasnyo tanat baga Bible ko om wan hajen ka ket de jing shlur ong ka jing shlur ong sisin ong ka jing shlur negata daw ha ka ni ka por ki kon ke jong utrai lada longkat balang jakat ba jaga jimfi lada big pip bakla kat ba pi bakla ro mlai what sha bakata ka jimpan rem kan penshepting ye pi amen nganong biang sujisin what sha baka jing shepting kan ka jimpan rem kan penshepting ye pi lada big bakla ublai wong wanda ka jing slur shaka ket ka jing ai lada big bakla mlai tang ba pi wan hajen ka ket ka jingai ka jing mentoy ka ba pin yo ong ka Bible pin yo priang ka jing snei ha ba yo priang ka jing snei te super kan ginong ka ha ba igi snei na ka bantao student kile gumno na ka ba feel ki IMAX upas uyo ar pepra saar na ka daw IR ibagi plus idai ka grace hallelujah negara daw nganong yepi ya kita ki bawan hajen daga donot baro daga bor baro daga jingmut baro kita ki bawan hajen jong utrai nganong yepi
kin yo priang ge jing snai mdei tang ka taro basnya utanat ka long gumni ong ka babel but kin yo shem ye ge jing ai a ka ban ya rap ye ki ha ka por ka badan ka to snap ha ge ni ka por ka jing ai a ge jong play pipision to ba de ge jing ai a ge jong to le pen im yang ai pi but wat lai hun tang hang ta mo wat lai kut tang hang ta okay buon ki bru ki kut tang hang ta klem dang no shu ban shem ye ge jing ai a ge jong play Piti barok kat kum likiting ke jong trai ebesos al nong kau berpragong dengan jingai ele pen imi pi tang walik ku tang hang ta pin kene ke jingai e ka bau bleu ai pi ba pen imi pi ba pin nang yo bor ya ka ban nang wan sejen sika khat ke jingi snai ke jong trai kitab Genesis ka long ka benru piti lut barok ikan ke story bahang ne gibriu ki lale ya ka besniu hakamak ke jong trai Negata daw ublay ula kalaga bamut ang kating jong try ba ula tau ya ubriu ublay ula don ka jimut ya kaban penduk no ya barok gibriu hasla jong pertai amen but siang tenan ya gani ka babel ang kating jong try unawa ushem ya ka jinga e ka jong blay la pin pulay ba negeri keting ke jong blay haga niga gedekot ke bapra haga keting ke siong handrai unowa ulu shemi ke jingi snai hakmak ke jong blay haga keting perengong but Noah found grace in the eyes of the Lord unowa hapdeng ke pertai ke besniu ki jingle sniu jong gibriu kala ijli hakmak ke jong tu handrai ublay pet nekat ke jingi snai ke jong don way unowa Unawa uliu day ubriu uba shemi ke jingai e ke jong trai ngakwa kan jaro haga jing ke jong aga jong pi anda ana wan ka taka ski jong ke jing bishar ke jong trai nga kwa ban ba kani kumba kalong nakabenta jong unawa kan long ro nakabenta ke jing ke jong aga jong pi namar bangila penmelin malaga ski ban wan haga ket ke jing isne ke jong trai ke jingai e ke jong play bangin yo pediang ngin shem ya kata ke jingai e ke ban rap ingi haga por ke badon kam haleluya haleluya ke por ke badon kam ke dei ke banungkong e ke bangi khmi lanti ke dei ke por jong ke jingwan ase ke jong jisu habau yo i yo ni noa kai ke bajia unawa ushem ye ke jingai e ke jong trai ne ke dau upen im yu ndai tang yu ro hanrei upen im wat ye ke ying ke sem ke jong ambangang amen haleluya pim dei ban sekri tang na banta jong pi hanrei pi dei ban sekri na ga banta ki bahaying asem ro kumjo haleluya haba spesiam ye ke jingai e ke jong trai kan ke long ke jingkur kup ndai tang na benta jong pi hanrei na ka benta ki bahaying asem ro kumjo e ai ke jing thapti ka ba jam sho trai haleluya nangai kan ke Christmas kan dei ke Christmas ka bangin ai ke jing sikri kama ke jong trai tat hado ba ublai ushem siau bahayangi bangin shem ye kata ke jingai e ba lamba jongi kaling ke sem jongi kan yo mat ye ke jingkurku ublai wat yanori no ban ai ke jingai e nganong yano gani kaktin ublai wat yanori no ban ai ye ke jingai e bagin shem ye ke jingai e yano gani kaktin hatu kam dei ne kamenta ke jim jong a jong pi hatu kam day bangin celebrate ye ke Christmas on try la kum no ro try ablay jinga I mean shem yang amen haleluya namar ngadon kam palat ya ke jingai e ke jome namar klem ke jingai e ke jome nganam la ban le e ro em ke jingai e blay ke ba pla yingi ye ke e ke bangim la ne ke daw ke por ki khong ke jong try ban shakri blay pidon kam ye ke jingai e ke jong try ban yalam praise and worship pidon kam ye ke jingai e ke jong play ban hikai ye ki kon pidon kam ye ke jingai e ke jong play haleluya ban yalam ya nori no shugi hima ke jong play pidon kam ye ke jingai e ke jong play haleluya om ban ngong haleluya nakat ka daw kalam ke jingai e ke jong try kan shitom yang aye pi ban long jingkur khu ye ki wo bon ikon ki jong try nganam pen slam show agani ka por
Ngasih untuk pila kuat na barga dega po Christmas ke dega ba pikmi lanti ban yo I ya ke jingle kai Christmas ke jingdei le kai ke le jingle ba shisha ma okay jongi kena hande tangin sayo I ke ta ke barok han rei chwa ban le ke ta ngin sayo I ke je ya ban yo ban ya duai lang kanang bau trai nang ai boringi bangin nang yo ban shem ke jing ai ke jong trai aga ni ke por ki khol ke jong trai pia don kan ne ke ni ke jaga tongin yo ye ke ni ke ting ke jong blai on trai le de me wan mi pau ha ka meri ne ka benta ban ai ye ke ting ke bakodor bahkan yo bori ka ban pun ban mi ai ke ni ke jing ai ha ka shem ni ke ni ke jing ai try menta ka singaro ngadon hang ni kini ngalam bajong kani ka keting ke jomi yarap yang try bangan syakri hakani ke Christmas ngan le ke jingle kat kum ne kamon ke jomi kat kum ne keting ke jomi tat hadu bangan le syam ye ke jingai ke jomi ka ban yarap yang ye ka bangan yo ban yai ban syakri ban pensiau bahai me tongin ye lang hagan ka por tongin ye ngakhat go worship tim pensiau ba ban ban shenish ka ban wan shenish nga dong I pe ga por ki kon bi jong trai ni don kam palat ba ga jingai ga jong trai kan dap yang hagan jim jong ha jam bi pi ki kon samla pi fis ni ki problems ki bo bonje hagan jim jong bi ki jim ban shoy ki bo bonje pinam la ban jom ki ve ro pinam la ban jom dalam don ga jingai ga jong trai ga jingai ga jong trai kan la ban ai pi ye ga jim jom ka ba kra Siti jawab sopo jauh Titus Hai kadang wan tipen saja Haleluya Amen Okay Kembali Shimon Praise the Lord Hanya dekat ke makan wehon Kadai tangga cimpen kermau ke jauh tuan mau Bao beli kuat ban kerkui ni. Hanya dekat bakat wei orang beli. Namar ke jingai ke jauh beli kelapa. Kabal walam ni ke cimpen ni mati biru baru. Amen. Dari ke jingai ke jauh beli. Ke Christmas, kadai ke por, kadai ke gift ke bakrau, ke jingai ke bakrau. Ke jauh beli. Nak bentar jongi ban ayu ban penim. Kawalam gaji pening lagi berbaro. Pandai tak kata sengap yang ini dekat ke bakana. Kabahikai yang ini. Kenang bahabal leno yang jing bemberiu play. Kabawan kabahikai yang ini. Ya kabangin leno yang kata jing bemberiu play. Kabawan pan ino yang kata jing bemberiu play. Mana bahikai? Kejingai, habadon kejingai ke jauh terapi, pimsiu bang siu ban lepo. Balik lagi don gambar siam di kejingai ke jauh terapi. Habis siam di kejingai ke jauh terapi tu, pimbang siu, jaga jimbom beriu belai, jaga jingle bom, jaga jimbom hom. Pimbang ro ban siong haye kalian dalam jingsen. Pimbang ban siong kalian dah pulih ke ketiga jauh terapi. Pimbang ban syong ban lek ban wan ban tri ban kata klep dah duai. Amen. Nek tahu kajing ai ke jauh tuai kan ya rap ya ni ya kabang yo ban im ke jing im ke janai ha kamak ke jauh tuai. Haleluya. Siang tanah ni kita dong. Kabahikai ini kenang abang leno ai ke jing bom riblay. Ban i kata ke jing kwa berai ke bertei. Bangen yo im bakan algar ke bon. Bagi dia bandon ke self control. Amen. Lalu pim don ke jingai ke jong tuan, pimla ban control. Amen. Pinomla. Negara daun don kam ye ke jingai. Pan ke Bible gong. Kai ni bagi im ke jing ke bahak ke baril play. Hagan ni ke pertai ke bamenta. Abang ngau ke pertai ke bamenta. Ke pertai ke bamenta bitim ke balong kumno. Kabay be ye kecil siang bahagia ke pertai. Negara daw hak pertai ke bamenta. Nini nam log bumta.
Namar bagi syem dia kejingai ege jong tra. Ini im kejingim kabar iblay. Hagan ka pertai kabangan tang. Ini age jing tapti. Dia kejing kenal kejong iblay. Dia kan ingat din. Kamu koi kabangan tang kejong. Haleluya. Amen. Tang kita kebayang ne. Haga bukun in your life in mga katingin. Ban nginam long gibayang ne, nginam na ro. Daga mo privilege ni. Nganong ibi. Tang dagis bor ke jingay ke jam trai. Hallelujah. Pinam la ban ma. Yigi bay. Lemda dagi diga bor ke jingay ke jam trai. Pinam la ban ni. Yigi nong sure. Lemda diga bor ke jingay ke jam trai. Christmas Day ka po, Christmas Day ka po, Christmas Day ka po, ban-i. Christmas Day ka po, Christmas Day ka po, Christmas Day ka po, ban-i. Labing walang baro. Christmas Day ka po, Christmas Day ka po, Christmas Day ka po.